sngewbha. Ngi ïeit lang ïa u koit u kah long, ngi toh u bru uba ha ki khot met, hynrei um em hynran de ruh u man u toh ba kmen shkeh u, hynrei u ïoh tip hi lane shakhmat u toh uwei na ki nong repair mobile u shong dai heitei ha Ïawthymmei. Te da ka ong ïa phi, to sngewbha thap shisien. Kawa shisien u pyntip phi toh wa u nga long toh halor duna khot met u, hynrei mem swin em tla ruh, hynrei u toh u nong wi na ki nongshna repair mobile u shong dai heitei ha Ïawthymmei. To sngewbha ïa shisien ka jingthap kti ko hei u. To sngewbha shong. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement ha ka 25 tarik Lber 2024 ka la ïoh ban pynthian smai ïa ki nongkitkam thymmai ka HANM West Jaintia Hills District ha ka jingïalang ba la pynlong ha GHM Guest House, Jingkieng Myntdu. Ïa ka jingïalang ha kane ka sngi la pynïaid da u Vice President Central Body Bah Bawan Nongsiej da kaba sdang shuwa da ka jingrwai Ïeit Ri bad la pynthian smai ïa kitei ki nongkitkam ka seng da u President Rangbah u Bah Lamphrang Kharbani, ha ka jingdon lang u Bah Raiwan Suhtun, General Secretary Central Body, bad ki dkhot ka seng kiba wan na kylleng ki unit bad ki circle bapher bapher. Ha kane ka sngi ka seng ka la ïoh lad ruh ban pynkup burom ïa ki nongïalehkai sports jong ka Ri Lum Jaintia kiba la jop ha ki kyrdan kiba pher bapher bad kyrpang ïa u Ngalong Sukhlaiñ ba shong ha Memory Colony Jowai, uba don ka jingtlot ha ki kjat kibym lah ban kyrshan ïa ka longrynïeng jong u, hynrei u long pat uba trei shitom ban ïoh pyndap bam ïa lade bad ïa ka ïing ka sem lyngba da ki kam shna mobile. Kitei ki nongkitkam thymmai ka seng HANM West Jaintia Hills District ki kynthup ïa u President Samla Wankibha Mawlong, Working President Samla Damihi Dkhar, Vice President Samla Mark C Pasi, Secretary Samla Robel Pakma, Assistant Secretary Samla James Imli bad u Arki Letan, Education Secretary Samla Thepmon Patwet, Organizing Secretary Samla Simon Sutnga, Publicity Secretary Samla Kijuhi Sukhlaiñ bad u Finance Secretary Samla Rimitri Lakiang. General Secretary Robel Pakma. Assistant Secretary Jim Simle. Assistant Secretary Ashikani Litan. Wow, Pak Luwet belum cacat. Ngin trei shitom, ngin trei shitrhem. Da ka mynsiem kaba khia. Mynsiem jingsngewrit. Bad da ka jingsngewkitram. Da ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok ïa ka jaitbynriew khlem kynran de. Lyngba ka seng HANM. Bad ngi la smai ruh mynta ka sngi. Da ka jingshlur, ka jingshemphang, bad da mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Khnang ba ngin lah ban law noh ïa ki sohkyndong kiba la teh lakhum ïa ka ri kaba ïeit jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad ba najrong un don ryngkat bad sumar ïa ngi ha ki por baroh. Kumta ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paidbah kiba skhem jong ka jaitbynriew. Na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam, ka riti dustur bad ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Sngewbha shong. Phi, ka seng HANM naduh u sdang ka sngi haba seng ïa ka, ka don tang kawei ka jingmut. Ka jingmut ka long kumno ba ngin kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumno ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ha kano ka dur ngin ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Kata ka shong ha ka jingstad jong ngi kum ki khynnah samla kiba nang im, nang heh, nang sang, nangne shakhmat ban pyni pat ïa ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi ba hooid kane ka dei ka lynti kaba ngi la shimti kum ka seng lane kum kita ki samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. I chairman mynne i la ïathuh ïa phi ba ki spah ngut ki la hiar sha Delhi ban pynsngew, ban tied ha ki tyndong shkor jong sorkar India, ban pynïoh ïa ka jingthmu jong ka jaitbynriew jong ngi ban pynrung ïa ki ktien, ïa ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule jong ka Constitution jong ka ri India. Ka jingïakhun na bynta ban im ka jaitbynriew jong ngi kam dei eh ka jingïakhun tang na bynta ban ïoh rung ka ktien Khasi. Ban ïoh rung ka ktien Khasi hooid ka dei kaba donkam. Hynrei ki dang don shibun bah kiba ngi hap ban trei shitom, ban mih madan, ban pynbor ïa ka sorkar India, ban pynbor ïa ka sorkar Meghalaya ba kin shna ïa ki aiñ kiba pher bapher ban ïada ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ban ïada ïa ki kam ki jam kiba ngi dei hok. La ju don ne em ban leit hangtei hapoh District Industries ban ong ïa kitei ki officer kiba don hangtei, pyni lem ka lad ka lynti ïa nga ba ngan ïoh ban trei ïa ka kam ka jam. Nga ju kren barabor ïa ki bank bad ïa phi ki khynnah samla baroh na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ong ba ngim donkam ban isih ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba ki wan ban trei business hangne ha ka jar ka jong ngi. Hynrei ngi donkam ban peit nuksa na ki, ban ïa compete bad ki hangne hapoh ka jaka jong ngi. Ngi donkam ban weng ïa kine kiwei pat ki jaitbynriew ba wan trei hangne hapoh ka jaka jong ngi, tang ba ngi ïa compete pyrshah ïa ki. Ban ïa ngeit skhem kum ki trai shnong, kum ki khynnah samla kiba trei shitom na kawei ka por sha kawei ka por, ban beh lane ban rat nyngkong ïa ki mynder kiba don ha kane ka jaka ka jong ngi, ka dei tang kawei ka lad ka lynti, ka long ban knieh noh biang ïa kitu ki kam ki jam nangne na ka jaka ka jong phi. Ynda ngi la dep ban knieh ïa kitu ki kam ki jam kiba don hangne hapoh ka jaka jong ki, kitu kiwei ki briew, kiwei ki jaitbynriew kim donkam shuh ban shong hangne, ki leh ïa ban shong hangne ban bam ïoh. Ka jingbun jong ki mynder ha ki than lait rymbai ha ki snem 2008, 2009, 2006, ter ter kumta haduh 2014. Ngan ïathuh kane ïa phi, la bun ki mynder ban ïa ki trai shnong. Dei ne ym dei ne, ba mih hi na poh rymbai. La bun ki mynder ïa ki trai shnong. Naduh u 2014 hadien ba la khang ïa u dewïong, kynjah jar kita ki mynder kiba don hangto. Mynta ha u snem 2024 ki dei tang kito kiba ïaid jar kiba ïoh jingïada na ka jait kyrshan jong ki kynthei ki jong ngi. Kiba bun ki la phet noh. Balei ki phet? Phi dang ïohi ba mynta ba ki bun ki mynder? Ba kumne dang ïohi dang bun shisien. Ki dang don, tang ba ki bun shuh. Kumba ngi tip ïa ka seng HNM la sut la shur ïa ka ha u snem 2008. Ngi kynmaw haduh la seng ïa ka ba haduh ki sngi mynta la 16 tam tylli ki snem la ïaid. Khlem ka jingpynshoi kano kano, kane ka seng ka la ïeng marwei ban trei na ka bynta ka bha ka miat, ban trei na ka bynta ka jingtyrha ka jaitbynriew. Kumta ka seng ka la ïeng shakhmat ban dawa ïa ka NLP. Haduh ka sngi ba ngi tip ha u bnai October 2023. Ngi la leit kum ki dkhot, bad ar lai spah ki dkhot. Ngi la mih na ka jong ka jylla ban leit hapoh Delhi, ban leit tied miet, ban tied jingkhang shuwa kmie, ban dawa noh, ban ïathuh noh ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ha ka khyriem ba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Ym tang kata, ka seng ruh ka la mih ban dawa ïa ka NLP kaba long kaba donkam tam ha ka thaiñ, ha ka jylla ka jong ngi. Ym tang ha ri Khasi, ïa ha West, wat ïa ka Hills baroh kawei. Kane ka long kawei ka dawa ka jong ngi, ïa ka NLP ka long kata ka influx, ka jrong kynthei jong ki mynder ri ha ka ri ka jong ngi. Lyngba ki thaiñ Jowai, lyngba ka thaiñ Jaintia, lyngba ka thaiñ West Khasi Hills, lyngba ka thaiñ Ri Bhoi. Te kumta ka seng ka kwah ba ka jaitbynriew jong ngi, ngi don tang shi khap. Hynrei ka seng ka ïa mah ïa ka influx, ka jingkynthei jong ki mynder, la leit sha Delhi ban dawa ïa ka NLP, bad kumjuh ruh ban dawa ïa ka border issue, ïathuh noh ïa uto u pud sah hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam. Ngi kynmaw ha u snem 2011, Ka seng la leit shathie ba Umthna. Ha ka jinglang u President Bah, kata u Bah Lamphrang Karbini, kat jong ka seng KMA. La leit Umthna ban rat dkhot, ban thang ïa katu ka outpost kaba la buh jubor da ka sorkar Assam. Ka seng la leit ïa katu ban thang ïa ka outpost police, ka outpost police, okay.